Kohaman kapara bayin how Jesus Christ. Haga gospel mindagas ngi ngalayas ngo ki Pharisi bar ki start ain kilawan bar kilakili kabagi jinkili ya ujis. Wangi pule ka gospel ngi shem born sin ki Pharisi kilawan hakamadu Jesus ban kili ya ki jinkili ba pher. Balik kilawan balik kilakili born jar ki jinkili ya ujisu namar ki kwa ban yoe dada ujisu u jubab bakla ada u pinke ne ke ain ki ko ban kem yaw jisu bar ki ko ban pen shitom yaw de na kata gadao bon sina ka gospel ngi yoi ki Pharisi bi ki wan hakmadu jisu bar ki killi jinkilli bon jad gi jinkilli killi henrengi tip kumno jisu le jubab ma daga jing start jongo ble wala jubab e ki Pharisi bar ki start ain baro mi daga skirong ile yos ngong ile yoi ha gospel ki Pharisi ki laban bar ke lekli gumno yaw jisu ke lekli ki sindran jung Yohanes ki sha jingit bon sin bar ki duwai bar ki sindran jung Pharisi ru ki lekum ju henry ki sindran jung me pat ki sindran jung pe pat kim ju duwai kim sha jingit ki abam ki adi kumno jisu ula jubab ula ong ula ai kabe ki nuksa bat ula ong yaki Pharisi bar ki start ain pila mo ban pen sha jingit ya ke parlog jung nonglet kurim kat ba u nonglet kurim udon renggan parki hangne wa ujisu kran shaphanga nonglet kurim unonglet kurim ude mano haka gospel haka jutang bathmai jutang barim baro nonglet kurim kabamut ayu nonglet kurim ude ujisu nonglet kurim ude ujisu ude mano ulong ukon jong uble ulong unong penim jong perthei ulong Messiah ulong Christ uday unong pinkia jong ibe ujisu ulong ujing shai jong perthei le ujisu udang ong ya ki Pharisi bar ki start ain kine ki sindran kine ki khat arngut ke brio kiron badu minda kidon badu blay minda kiron badu kon jong blay kiron bad unong penim jong perthei minda kidang iyad bad unong pinkia jong perthei te bale kideban smusi kideban lek anekade ke porba kideban lekmen smokmen namar bale kidon bad uble kidon badu jisu bad kumjuru shaphang jing duwai ki gila khili bale ki sentran jong me par kim juduwai kai ke jing duwai kade ke jing ya kran badu ble mo bingi barang duwai kai ke jing duwai ngi tip ka jing duwai kade ke jing ya kran ngi kran badu ble ngi shong hakma du ble bad ngi ya kran badu ble katto kade ke jing duwai te kine ki sentran jong jisu kidang iyaid badu jisu kunjung ble ki ya kran badu jisu kunjung ble ki yosngo ye ke jingi kai jung jisu ki sa badu jisu ki kapamot ki kidang sa badu ble kade ke jing duwai katto kade ke jing duwai henry ki Pharisi kim tip ujisu ude mano ene kata kadau kila kille kana ke jing kille mo ujisu ude kunjung ble te kisentran kim deban sngosi kim deban yam kideban smokmen kideban ya bam kideban ya di kideban im kabage jingim ba kmen ena kata gada ujisu ula ong hendre kisngi kin poi haba ya unonglet kurim en sashim no naki te hakitto kisngi kin shajingit haba ujisu kran kumne ujisu ukran shaphanga yu ukran shaphanga jing shashitom bar ke jingyap jungo ab enda unonglet kurim en sashim no naki ha kitto kisngi kin shaji kabmod enda ujisu ushashitom enda ulayap halor kading pana ha kitto kisngi kisendran kin shajingit kin smosim kabmod ujisu da ngong ladadon kidau no ladadon kidau ngide ban shajingit minta ka sngiru uji minta ka ha kine kisngi bar kabalang hi khai ngi ibai ha ka por len ngile kumno ngi shajingit ngi smosi bale ngi kanmao shaphanga jing shashi tom bar ka jing yap jung jisu henra ka por easter part ngile kumno ngi smokman mar bale ujisu ulame part khato gede ke por ngi deban smokman ngi deban smosi ha kito ki por namar ujisu ulame part u don bad ngi bar langba ka kos benda ka sing homen ko para ujisu da ngong yang ngi ibai minda pim deban ngim deban im kabage jingim smusi ngi pim deban smusi apnang jing smusi ke bakrau apnang jing pang jing shutom chumi baro pim deban smusi pim deban kuslai kumkine ki sinran ngiru ngi deban ngokmen ngi deban lekmen bale namar ublei jungi ukun jung ublei
unong penim jaga perthei unong pen kia jungi udon badngi man la ka khlemat udon badngi ibai pe ibai bindang gidang shiminda hakamas bakoi ujisu udon shisha hakmar jungi hapadang jungi minda bar hakadur jungu pu bali ujisu ban undrung hapogo donor jungi te balengi deban ngosi wadalangi don bonjet ki jing pang chitom wadalangi don bonjet ki jinge jing jinjar wadalangi dang yakendu yaki jingeru wadalangi dang kuslai ngi ngosiru udang ong yang ilang ba ka gospel minda patnam kuslai namar bale nga don bat phi nganam inoya phi ujisu ula kular yangi komun ka para ba in how Jesus Christ te minta kasngi lang ba ka gospel ujisu udang pintengan yang ibai pe ibai udang ong yang ibai pe ibai ngokmen im kabage jingim bakmen wat ngosi mo tengdeng barabor ngis ngosi mo tengdeng iban habang iban ban shiminda ga mas bokodro ngis ngosi habang iban ban shiminda ka jingmane sakramen uji suron hakmar jongiru ngis ngosi bale namar ngim laban ngotu shapang jingdon jong ble jingdon jong utrai jingdon jong jisu renggar bangi lene hakmar jong dia ka tadau ngis ngosi habang ngis ngotu shisha gadang shong hakmar uji suminda uji suron shisha renggar banga inam ngosing inam ting bale namar ublai udon padngi ma te dena kata gadau kini gisendran ro kilas ngokumen mar bale kidang iyaid badu blai kidang iyaid badu jisum kidang kila yos ngoi kijingi kai jongo jisu te ko men ko para ba in how Jesus Christ hagene ge mas bokoi tongin krpadi jisu ban yarap yangi ibai pe ibai bangi baro ngin ngotu shishai ke jingdon jong unonglet kurim rengkat bangi ibai pe udemano ujisu kar jingdon jungu jisu rengkat bangi ibai pe ibai but endang is ngotu ba ujisu udon shisha and bangi ngeit ba ujisu udon shisha hakmar jungi rengkat bangi ibai pe ibai nginam sosi tungin duwai anak kabenda kane kat bagana chimida ekene mas bakoi ba tungin ai tia ba ra jing sosi jungi ki jingu slide jungi ki jing ting jingi ba hakmar jisu ba tungin ngeit kem ublai junga udon badnga man laka khlemat ujisu udon rengkat badnga umesaya unong penim jong ka perthai kun jong blai udon badnga man la khlemat tenganam ti nganam ngosi nganam iyam ngan ngokmen ngan sakmen tongin duwai na kabenda kane kat bangi shimida kene ka mas bakoi enero ya Jesus Christ